Kum Shibanta ban rakhe ka World Water Day katran PHE Riboy District na ka step arpoi truk lubar kila perlong na ka Jingkop Mare Marathon ka bajangai kumbasan kilometer belas dang na do indoor stadium Saidan bat penkut pat ha indoor stadium Lengkrai ha ka jinga marathon awan ban Shibanta na ki nongsong snong ka Riboy na do ki kena samla barangba ki bla Shibanta shit ha ma ka jinga marathon belas dang na do ka pon ru bejaman step ya ka bal awan ban kawe kalama daga kong Evangel Kharkongor District Project Manager lembat ki staff na office DSO bat na PHE ki nong job ka Jingkop Mare Marathon haka kerdan beningkong haka liang gisenrang ya kana mladu lara do monas bongrung haka kerdan baar la yora do instar stokshan bat uji mor makri haka kerdan balai kat bah haka liang gikenthe ka Julina bongrung ka lara kana mladu ka Rose Maslai ka haka kerdan baar bat ka Flensi Hanspe haka kerdan balai bat ikanam ki balasan haka kertana preng barok kinong simenta layo do kong Talin Shadap bat ikanam ki baritam haka kerta la yora do Joshua Lingkoi bat ikinong job akan ka Jingkop Mare Marathon kinyo daga kusnam ya ka baon sa maka arpo arterik lubar ka badiru kasngi ban rakhe ka World Water Day. Kabadai bagi penlong ya kini ka marathon kalong kum sebentar bagi rakhe kini ka World Water Day kabadai ka aku arterik umat arhaja aku sang pat ka team ka jongka kadai Water for Peace teleng ba kini ka jing penmare marathon ya ki kena mo ya island nadu ki kena contagion rang ki kena kelung bagi balak ham rang ba ki temen mo ki yo ka juk kalat bani sebentar ban spread awareness ban wanra kata ka kubor habadai ba kini ka World Water Day kamtam bangin wanra ya ketika team mo kabang Water for Peace wamod ba kumno kum mangi kinong snong kan bangin suthu balada ngimdan ya ka kababet kababiang kamut ngimdan ka imlang sa alang ka basop ka bakmen marangi suthu man la ubreu ngidan kami ka tira dangim dan ka ka wanra ka thama ha ki snong ki thau mo marman la ubreu ngidan kami ka ha ka babon ki liang te katahi ka jing thmu ka jongi lengba ka jing shembenta ha ka marathon ya ka message pat ka World Water Day la shay to nakaliang sungi ka office ni pelong ru ya ka jing rakhe ya kini ka World Water Day la shay ka sngi ni hapo Indo Stadium nong po ti hangne ki dan shibun ki nong shimbenta mo nadu ki department repair nang ta ki VWSC na ki snong ki repair ki wan be shimbenta ki school kena school kini shimbenta ha ka exhibition ti ya kan niro ka ju hi ka jingmut ka bangin wanra kalong bangin spread that awareness lani ka message ki nong snong habai day bat kanika team mo Water for Peace namarngis kumangara ong menne mo ba kanika kalong ka babadan kam yangi kinong snong telong ba ka jing pelong jongi ya kanika celebration kanlong ka jing penken mau ya kinong snong ki kena school bangin kam shim kiano nang ni shakmat namta kalawai jongi la shay la shisni habang yakran ya ka kumut kadan ka kabangi haban sumari kamariang hab sumari kitolong te kim ki pat ba len ba ka jingi shimbenta jongi ha kini ki competition ki ba pero kin dan shibun ja ki competition ringkat bat ka team dan ka subject ka topic ka bangi labo te ha ka to ki kena ki haban workout mo ka to kalong kum ka kenja study ki bakin la ban wat jing tip mo habide bat kata bat kum jo kin pendan kamro ha ka jing im juki wa man kasmi